Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, daka education loan, pila urban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, pan riway kandai pran. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Sengkemi haka arpu atrik unailar arajar arpulai kala phale tes ha Pasture Institute yaka bala shimnong muna na kishnong wapero ki badan hapok jili jong ka sor shilong ya ki bala sam dakatnat public health engineering bat ka shilong municipal board yaka la tongru na ki kor sorkari hak balara sha katnat food and safety department kabadan ha Pasture Institute halau mali ban phale tes la ka ka long ne em kababiang bagi ba kin penan kam kum ka bam di bat hakasyat katiu presiden kaseng uba dandi si khongset hakajing kran bigla pthai ko bor le thu bakajing pha le tes ya ko hadien bala shim nuksa na kini kisnong kalong hadien bala yo ya kajing ujor na ki ba nong shaknong ki bala pen pau baki don kajing smos air kajing atatien bandi ya ko bala sam dakatnat PHE bat ka municipal le thu ru bakajing pha le tes ya ko kan salong ru wat haki distrik oper jong ka jila kanang ban pentikina baka bam di jong ki ba ka dei ban long ka basngai fi kalong dei halor ka jing yo jing ujuan na ki nong so snong ko ka social long ka jong babun bagila phone singi kum ka seng ka pentip ba songwa se pen pelem bali bun sin hi ki ka ba supply ki long hiang long sam ka long ki long ki artatien ba ka long fit am long fit ki ba kendi te de halor kata ba ngi na ka seng la song leng ba ka staff committee ki jongi ting long ba nam ta ka bit ka biang jong ba nong so snong te ka kam ram jong ka seng hi ba mo ngin shim mi ki sample na ki Snong baper ya ka bangin manra hani pok hani ka food and safety department laboratory ka badan huni bahkan tes la mini ki ka bangi na kalen ka seng ngila lum ling ba ki snong baper jong ni ka sorsolong ba ngin manra hangni ban tes ba ki long em ki ki ba balong fit na balong safe ki pa ba no snong bagindi de hlo kata ka nongrim ya ka bangi na kalen ka seng ni sashim ya ni senjam hakani singi pamantang bat ya kapa ngi collect ya kini ki sample ini ki umru kalau hak ki atli bitor we bitor bade nam ta ban collect nam ta ka kidon nam ki bacteria hak ki ka poi ba supply ki snong ki thau bat skawi ru hau bitor plastic bat kalau hau bitor pa bade man pet nam ta ki heavy metals bat ik iron contents ke badan ni ko tinggal le hi kat kom ka jing ka guidelines kapa deban le ka testing di mengisu let ban su tong lemu ne ban su le lemu ring daya kat kum ka guidelines si abadi bakaliang ya kini ban test ini di de kum bakalong manta kalong ba nakal ka seng skwa ban shime ni ka ban ai ni khubor saki nong so saki ba nong so nong jongi bangi shime ni ka sinjam di bangi kwa ban kan tho shimet ini no namar bali yu dangi ngila shim ke jing khen kidan ki sparkly kita kita mo ki badan ko sorsolong ki ba supply syaki longying ba per dan ri mentam ni nak ka seng ngimla manong ba season shim ya kita borok haju kapor ring la shu shim la shu jiet men shu krano tang ba san poi li sno te namar ba kum kalong mentam men shu ai ko nuksa ya ko di bari po molai ni khamla men shim khat ya borok tu kita po molai ring jiet tang ko ke cakap ya ka bang ni wara ya kata tes sang ni bagian tes ndai lada sibu manta lada ka report kalau negatif ne positif ru ngimde bangila banong ba borok ko mbam po mulai ka di basnio na bangina sedang ni jing tes hari ngit scam ba ya ka ni ka testing ka kata ka jingmi lada ka dei ka balong ka babhan ka basnio ru ndai na ka ka seng kam ni bang ka ban kentho ye no ki nong so snong ne namar ba kajing dan mata kani hi kadin ka PHE department municipal bat ki locality tank mo ya ka bahap pe pok snok jing pe jogi dar pa snok
hari ke mga kwa ban pensah ni kalau ba ngi na kala stang ni shimin ke senjam khnang bo pai ba nong sosno jong i untip ya jing sisa maka ni ko ko ba poi sikilong ye jong ki kadi sha na em kata ka ba bet ka ba byang ya ki ba kendi namar kum kalau manta ki bon ki long yeng ki ba duna mo kata ka yo kokot ka jong ki te om dei kum ki long yeng ki ba bet ba byang pat ki la ban bu ita ki filter ki ba rem dor namta ban yo ko umbam di jong ki hiang ke ngi shim ya kan ni kham tam ki long yeng long sam ki bi janjar mo ya ka ba ki dum la ban thit ita ki filter ko ma thit ki long yeng ki ba bet ba byang de na ta ka daw te kan ni de ta jing sedang bat la dang yo ka report ya ka ba na ka liang jong i head of the food and safety laboratory yang ba kan chimpor khat saw khat sang si ba kin ai ta ka report te ngi sampai ya ta ka report kalau ko buno la ta ka de ka report ka ba ba ka ka long khoj ka ba nam ta ki pai ba no snong mandi kata hi ka report kan mi ka bangin supply pai ba sa ai lek ba ka la pathai ka bon media re la ka don ka juduna ro ngin sa benahi lek ba jong fi ki la pathai ka bor bat ngin sa kran sarkar ba kumlo ba de ban penbit penbiang namang im ha kan ka generation ka pemerintahan la da ka don ka juduna la da na ka lek sarkar tang ta ka umbam umdi ka ba khoi ban pen poi kilong yeng kimla te ka long le ra nyang kum ka jaj ben riam de kum ka jala hiru borok ko te de halo kata kalong ba lara na kaliang jong ka sarkar kala ban penpoi ta ka umbam ka bakhoi nan kam yu ki pa ba long hoi ya kata ban ka ya kata ka hygiene ki kai mo ba ka de ban siat ba ki nyap ta ki jang ni ki tai to ya kata ru ka de ki jing sha dai ban tangin pet pat ken la dai tang ya kata ki bakteria na re sa kum ta ka bang fi mo ki heavy metals mo ki irons na ta kum ta ter ki badan po kan ko kan ya kata ka daw te ngatrai lang yo lang ba kan ni report ya ke kata ka jingduna ba ka jing tam hong ta sarang sala ban ya kan bat phi bat ngin sawat ka jing tip na ka department lalari na po PHC na di municipal re ban batai mangai kata tengam pala ban ong po mentan mar ba ka report ni pa yo akti ka wi la dang ilap ya kata kalau ba ngi hap ai ba ka jing kli sarkar ba ki pai ba nong snong ki don la jong ka hok ba ki yo ka umbam di ka khoi te lo sarkar kamla ban le kam ta te ngatrai na kaleng ka seng sashim ki sinjam ka ba ni la ban mi madan in protest salti sengkin maka di ka hok ka jong ni te kumlo la ka sarkar kamla ban penbiang tai kata ka umbam di ingi kum ki dong sashong te ka di kamlong fit ba ka sarkar ba kan ron na ba ka sensar ka jala te di tai kani ka di ka sinjam ka bading kong halor ka di ka jing pet pnya jong i kum ka seng halor ka ni ka umbam di ingi kum ki dong sashong te ngatrai la ka report kalong ka basniu banginyo ling bang mila test tang ni pasal sholong ngatrai na kaleng ka sengin hapan ni hapan kran ling bagi district bagi ru di ben shiming ni senjam na ka kolek ni ki na ki kor repair bagen pha mat test fi na kaleng ka seng hi ngidan ka jong ka environment style protection cell ya ka ba labun ki kum kini jai kam bangile bangi ju let sikini ki jaka khamtam ni ki jaka joko kai perthai nekini jaka catchment area mo ya ka ba ki bari ka sus ne ka telong ni jukran hina ka support ka por ringan ong phi ka jingkreng ka jongi kan sukut tang bagi ban kami ki brio bagi le ka jabo hatang tu ka sngi here da ka don hi ka policy ka ba la ban te lakam ka ba tenge na kalian joko sarkar ngatrai kan suk om de tangi ki nong tangki nong ket kam sang balang haru uri pai ba ko mo phi na mangana dalai i ki dong kini nu ba kwa ban pen jabo ne ban le ka lu hakam hak ti jan ruat wa te ka mot ka suk ai ta adol pa ka ta ka ai re la da ka shulong laj lan ko bolong menta kalong hoi kanu ngi kum sang balang ngila ban long kita ki watchdog ban pet ya ta ka jing duna jo sarkar re ke mo ron kam hi ka ban ong hi ka long bangi dong kam menta hi ka sarkar ka ban don ya ta ka water policy kumno banyada ki wa ka jongi ba kumno banyada ya ki telong ya ki ba pasai ko umbam di sekilong yeng bak her ha ka ni ka rilong khasi ki jongi ya ta ka bang ni na leng ka san ni ki issue hi kalong bak sarkar ka jusim khia ne take up tang dala dot yo ta ka pressure kum nangi kum ki NGOs herai ka shukut no tang support ban beli ka kun no tang support mat nagi hi kam dan ni ru kamdan kata ka political will din ta kadao kalong ba kin take up ki issues tang dala don ka pressure ni ki NGOs bak pai ba ru kila ai jing kersan ba ka sarkar di ban le ni ka sarkar ka sa thung te committee ba fair here ka shukut no kam to ma bliu ji to so ru ko ma ka krem yang pi ba kamdan ka political will
nên là ta kadang cái department hoi ka ha ba jing ki jong ka health department tu mereka ka department ka ba kalong independent kadang ke jing yo jing itu nak sarkar India mo nomor ba ka food and safety laboratory department kadang malaki jala hapok kari India tinggi ngit scam bat ni shania hi bahkan ni department hi kan le ke kamram kumde banle bandon kata ke political pressure ne bandon kan kata itu mangit scam ba ngatrai imat ka sarkaru kariban smutu ke ibangile din ta jengba bat ki pai ba no song ru khamtam kinong ket kam snong ni kitai namar gan syukran lupa kala bandon ke tho yang kaseng beli pimpen bana pai ba shawan le kan ni tedangi perbana pai ba kanam dan jengmucu ta surprise random collection jongi kini ki namar mo dagi ong lupa perbana pai ba stiau ta kamu kila pun khu itu kita ngin kita ru de kai ka bangile kalau ma om de ban su tho bakla ka seng gale namanta ka bit ka biang jong pai ba selensar ba upai ba ude banyo e ka hok ka jong u halor ko umbam di kadi katai re dan baru mengikut kan kondam ladang ngilam bagi don kisnong ke bagi report kan sami hata snong ka kadon ka jungdona ne tai ngakwa betu kisnong nya milang bat ngi ni trelang namta ka bit ka biang jong pai ba nong so snong jog itu kisnong ma pero pe sim ka di san poi tali de hendai mentang yang payo jeng kain lot namal bagi hapan bu serial wise kemla mencubu lomo tengah trai so hadin kanta ting sayo e cetep dengan sepentep efisi betru karena bagi la benar ke locality bagi milong ba ke bagi la bu apokalis hari ke 4 yo pan kolek yang sibet demiet lah syam step